Yero itroy. Hallelujah. Lada pidon hapedeng ki jingpang. Ki jing shitom. Ko ki long kpa. Ko ki long kami. Ko ki kun samla. Pentip syoblay. Ngangait na pedeng jong pi. Pikwa ban kia no. Pikwa ban kia no. Pidon kam ye ke jing pen kia. Pentip syoblay. Ye ke jing don kam ke jong pi. Hagan ke por. Ngan kersyani pi. Ngan pendam jing duai. Naga benta ke jong pi. Lada pidon. Baga jing em ke jong pi. Pi mat ke jing ek. Pi kendu ke jing ek. Pi shem jing ek. Pi singau jinjar mensim naga benta ke jing ek. Pi singau kuslai naga benta ke jing ek. Pi singau kia mensim naga benta ke jing ek. Kau pi kendu haga jing em ke jong pi. Pi kuah jing erap. Pi don kam jing erap. Pentip syoblay. Ublay ulong bekloi. Bani rap ya pi. Ublay ui ya pi. Ublay usngau sun ya pi. Hakan ka por ke bakanta. Hakan ko ka jaka ka bapidon. Ngan duai. Ngan pendam ka jing duai. Naka benta ka jong pi. Lada don na pedeng jong pi ki kong. Pidon ulok. Pidon ke ingkesem. Pimdon kun. Pidon kami ki kun. Pitrang pisliang. Bat pitrang pisliang. Bat pidon kami ki kun. Kejing terang jong pi ki kun. Kejing sliang jong pi ki kun. Kejing don kam jong pi ki kun. Pentip syoblay. Kini kejing don kam ke jong pi. Hagan ka por ngan kersyani pi. Ngan pendam ka jing duai na ka benta jong pi. Ublay jong a jong pi. Ubayok sengau, ubay syat skor. Unjubab ike jing terang. Ike jing seliang ke jong pi. Unjubab. Yepi. Ike jing don kam ke jong pi. Kini ki lai tili ki man. Hagan ike por. Kabangan yok ban bu jing duai. Bangan pendam ka jing duai. Naga benta jong pi. Shua bangan duai. Shua bangin pendam ka jing duai. Ngam pediang sengau bahai pi baro. Uway puway baro. Dega jing it ke jong try. Dega jing it ke jong belay juga. Walau Jesus Christ. Ngai ku belay pi kelong kepa. Kelong kemi ki kun samla. Kan tebat chenrang. Uway puway baro. Hake kerteng ke jong Jisu. Ublay jing ibana Nazaret. Ngai ku belay i pi. Hake ne ke por ke bekenta. Pelai ke por bekordor jong pi. Shimenta bat ngah hake ne ke por. Hake jing duai. Naga jaka ke bapisyong. Penrit ila dia khamat ublay. Pendam ila di. Haga jing duai. Pentip syok belay. Yini jing don kam ke jong pi. Ublay utip ika jing don kam jong pi. Haga tu jaka ke bapidon. Pinyok pediang ika jing don kam ke jong pi. Ublay un ay pi. Tisua ka bangan duai. Ngadon ikintin ibalingkon. Ban ay ka jing slok. Hapedeng jong pi. Haga ke por ke bekenta. Lada don Bible hajan jong pi. Shimenta ban puli lang bat nga haga ke por. Bagan long ka jingkat kui pi. Ketien jong belay. Kabakaren yang alam ya pi. Naga Pilipi Saul no. Kadakhan ke bandriaw. Ketien jong belay ka ongkum ne. Wat kuslay. Haki ay baro. Henroy. Haki ay baro. Haga jing duai. Daga jing duai. Wat kuslai haki ay baro. Henry haki ay baro. Daga jing duai. Bat daga jing aingo. Daga jing aingo. Bat to pentip. Ika jing pan ke jompi. Shoblay. Wat kuslai haki ay baro. Henry haki ay baro. Daga jing duai. Daga pendam daga jing duai. Bat daga ba aingo yo belai. Daga ba snyango yo belai. Pentip. Ika jing don kam ke jong pi. Syok belai. Kena ke kecil jong try kang.
Kena ke ketin ke job lai kong. Ko kilong kpa. Bat kilong kami. Ki kon samla. Lada pi dona pdeng ki jingpang ki jingsitom ke de kotmet jong pi. Kini ki jingpang kini ki jingsitom ki ban benya de kotmet jong pi. Kale beng ke de kotmet ke jong pi. Ki doktor ko mu breu. Kila ban ong ipi la shu ban ai dawai kila ban ong ipi dang don kala la ban ong ipi don lat shu hau breu. Ki ai baro kilong ki bamla hau breu. Hau blai baro kilong ki bala yeroi try. Kai ka bamla kamat job lai. Kai ka bamla hau blai. Ka beneng de ka kat jeng. Ka kandeu ka dai jekai kejat ki jeng. Ulong ba krau, ulong ba download aki jaka baro. Te ka ai ka bamla hau blai. Lada pi menta pingai. Ka ai ka bamla hau blai. Baro kalong kabala. How try jungi. Ulang Jesus Christ. Pidon ka jingpang, pidon ka jingstom. Pentip shoblay. Ong ablay. Ngadon na pedeng ki jingpang, ngadon na jingstom. Atray ngadon kam jingpen kia. Ngadon kam ka jingpen kia. Haba pi pentip shoblay. Ki jidon kam jong pi. Utray uang kum. Ngam syamwan namenta ki bakia. Ngawan namenta ki bapang. Pidon kam ke jing penkia. Utrai uwan na kabanta jompi ban penkia. Ya fi. Ki bakia ki mdon kam yunong penkia. Ki bapang ki don kam yunong penkia. Ngam syamwan namenta ki bahak. Hari namenta ki bapap. Bakin syam ye kalan tijing kalak bumon. Kabasisya. Ujisu ang kumta. Hagani ke por pios ngaw. Hagani ke por pius ngau. Dua ni ka jika syong ka jong pi. Pendam ka jing dua ni jika syong jong pi. Ong ablai pengkia ya nga. Ablai pengkia ya nga. Ngadon kam jing pengkia. Dua. Ke jing dua jong pi. Jisu ong kum ne. Gospel jong Matius. Arpo wailenong. Kada khot ka ba arpo ar. Kino ke jing pan ke jong pi. Pipan daga jing duai. Haba pipan daga jing duai. Harengkat ba pin ai ke daga jing pan ke jong blai ke banikang. Kai bu blai pan na pi. Kai bu blai pan nangi. U blai syampan nangane pi. Ke spa ka po. Upan kene ka wei kalong. Pimdan kam ban siu. Upan tangane ka wei nangane pi. Lada pi la ban ai. Klempet pin kia. Ujisu ang lada pingai ke jingai ujisu ang lada pi don ke jingai shisha lada pi ngai shisha lada pi don ke jingai shisha ujisu ulaban pikai ondan ke pamlau jisu baro kalang ke balau jisu hagatu ke jaka ko pisha hang tu tuan penkia efi Pinyo igi kamba jong blai. Pinyo igi kamba krau jong trai. Pinyo igi kam ki babahaga jong blai. Pinyo mat, pinyo priang, igi jing snai ka jong trai. Pinyo mat, ke jing pan kia. Haga ne ka por. Benrit ila de. Ngan duai, naga benta jong pi. Lada don na pedeng jong pi. Pi kendu jing ak. Pi syam jing ak. Pi mat jing ak. Ka jing em ka jong pi. Pi tokhu iki jing aga jing em ka jong pi. Ngaong ye pi. Pi don kam jing rap. Pi don kam jing rap. How pi mat jing how pi kendo jing how pi syam jing baka jing em ka jong pi. Kepada tang dagi jing sudah. Pi don kam jing rap. Pentip shoblai. Pan jing rap no belai. Pan ke jing kershan no belai. Pan ke jing pensyai bo no belai. Pan ke jing rap no try. How pi pan ke jing rap no belai. Pi pan ke jing kershan no belai. Boblin pensyai bo pi. Pin job ke jing ak. Ngaong pi kum ne. Ke jing ak ke pi mat, ke jing ak ke pi kendo. Ke jing ak ke pi syam ke jing em jong pi.
pin pan no belai kum no om de pin ong yo belai ablai pelai ingai ki jing ong ablai kershan yang belai pin syait bor yang belai ya rap yang mentang ngayeng ban yele ini ki jing yang ngai de ka jing pin syait bor jong me de ka jing kershan ka jong me de ka jing rap ka jong me ngan job ikini ki jing kata pin pan no belai namar ha pertai ngi em wai po wai ubrio pinam la lai iki jing ngi excite biak excite kum no ban job iki jing pin job iki jing you know it try hallelujah pentip show belai pan no belai ke jing rap u belai ula ban rap ifi daga jing pen syait bor ka jong belai pila ban le ki ai baro ketien jong belai ko ong Pilipi saulo nong dekat ke bakat lai ngala ban le ki ai baro daga jing pen syait bor u belai daga jing kershan bor u belai daga jing rap ka jo belai ngala ban yeng yele ke jinge ke baga kando ke jingem da jenga ke baga ma daga jingem jenga daga bor ka jo belai klamu jisu pimla ban le ai ru gospel jang Yohanes kat san ke dekat ke besan jisu ngalong uding sowai ma pikit na utaw bayai ne anga bat manga hau na ba klam manga pimla ban le ai ru hallelujah yero try na ba klamu jisu klamu blai pimla ban le ai ru pimla ban le ai ru klamu blai daga jing rap ka jom belai daga jing kershan jom belai daga jing don ringkat ka jom belai pila ban le ai ki kam ki ba kraw you right try what pun kuslai ka jing jom pi what pun jenjar ka jing jom pi what pun sio si ka jing ka pi man what pun kia jing mot ka jing ka pi man what pun kia man sim ka jing ka pi man pai ka jing kraw jom try pai jika jing kraw try ka beneng de ka khat jango ka khandeu jika ka chat jango phi de ka jing thau ka jing palong ka jango hatu e no e phi hatu e khun swat e phi dale lei dep kular ong kom ne ngan om e khun swat e phi ngan long lem bat phi haduk ka bawai ka pertai haduk ka si ka jing long no jango ulong rengkat bat phi long rengkat bat nga habo belai don rengkat bat nga bat pi habo don rengkat bat ngi u kloi ro ban yarap yangi te belai bat ngin kuslai wang wat pengki kuslai ka donut jong pi ngai ha belai ngai hangar o jisu kita ki kenten ngan duai na ka benta jong pi hagane ka por ka bekenta lada don na pedang jong pi ki kong pim don ku pi don kami ki kun pi terang pi sliang ban yok kun pi myok ke jubab no blai nga ong ye pi lada pi pan kat kum ka mon jong blai ka bible ka hikai ngai pi ka ong ba na ka gospel jong Matius nyau long dekat ka ban nyau to pan ong ka tin jong blai pi don kami ki kun to pan no blai ki kun kini ki jing ai ki jong ki kun om dei ba pin yo de ka bor ka jong pi de ka jing start ka jong pi de ka jing la ka jong pi pinom yo dalale pinom yo u breu ka breu ngi ki breu ngi sngo thu ba ka bor breu jong a jong pi ka nom long ai ra khmat jong trai ki kun kini ki jing ai jong plai kini ki jing kar khu jong plai kini ki ben sim ki ba koridor te kini ki jing thau ki jong plai te kini ki jing pelong ki jong plai te di te kadau kolong ki kun kini ki jong plai pi don kam me ki kun ka ktien jong trai kong topan pi don kam me ki kun topan apa pi pan on sa ai pi don kam to wat apa pi wat pi sham pi don
don't come to what pi. How pi what uba what baro usyang. Uba tit on plio. Uba pan baro unyo pedian. How pi pan what penduk jingkermen. What pen siosi. What pen arta tin yeladi. What pen kurmar jingmot yeladi. Pipan te hauta obala ban ay pi. Pipan hauta obadap deka jing isnai, obadap deka jing ie, obadap deka jing baha. Pipan usnyau ya pi. Ban bu api kene ke wai. Wat du jing kermen. Bu ke jing kermen. Pai jika sarah. Kebriu balak teman. Hatu ka du jing kermen. Kam juk du jing kermen. Kayo pediang dia ke jing isnai jong try. Hawo try ayo bahatam. Pai jika hana. Kahana kene ke wai kebriu ke balingki. Kayam lan yara khamat jong try. Hatu boleh kentai ke umat jong ka. Hatu boleh kentai ke jing pan ke jong ka. Ki umat jong kahana. Boleh pediang. Ki jing pan ke jong ka pediang. Baru jubab. Ya roi try. Piru kong. How pi pendam jing duai. Bila bu ke jing duai. Wat penduk jing kermen ya ladi. Bu ke jing kermen. Yai ap kermen. Utrai jubab ya pi. Haka wai kesngi. Klempoi perkat. Utran jubab ya pi. Haka neka por ngan duai. Neka benda ke jong pi. Haka no kono jaga ke mapidon. Simbenta bat nga ke neka por. Ika bangan yo ban duai. Na benda ke jong pi. Tu ini lang. Bendam lang. Jing duai lang. Try Jisu. Ablay jonga. Nga penrit nga pendam akhamat jong me. May i kilong kapa kilong kami. Ki khun sam lah. Ki badan ka jing pang badan ka jing shitang. Hakano ko jaka ka bakidan ko try. Kta da kti blay ka jong me ka jing em jong ki. Media dong pen khia. Belong doktor jong ki met bat ki men se. Pen khia Jisu iki. Pen khia try Jisu iki. Ubada ka jing em snam ka jong me mala pen khia iki. Hane kenta ka diyo sngiaw ka jing pen khia ka jong me. Haga jaka ka bakidan ko try mela kta iki. Mela pen khia Jisu iki. Try Jisu. Play jonga. Kiba mat jing ek, kiba syam jing ek. Kiba kenduk jing ek. Haga neka por kiba kenta. Tu Krisyan iki. Tu yarap iki. Tu pensyat bor iki. Ablay. Klem ma mesisya. Kinom job iki jing ek. Tu yarap iki Jisu. Bikin job iki jing ek. Ablay jonga. Kuma mela job. Bat ke jing job kami ayang. Try Jisu. Yang ngay ki khon jong me. Kin job iki jing ak. Try Jisu nga duai. Kini ki kong ki ba trong ki ba sliang. Ban yok pediang ki khon kin thay khon chen rang. To ya rap iki ablay. Ban bet ki de khot mat jong ki. Ban bha ki de khot mat jong ki. Ban bet ablay ki thiet ki jaw. Ban bha ko try Jisu ki pat baro. Ban bha ki plak khon jong ki. Ban bha ki sembai baro. Ai bakin long. Kita ki kentay. Ki badang kha. Badang roy. Kan ko Jisu iki. Ngangit miyo sengaw na jing duai. May pediang na ka jing duai. Na may ablay nga pan kerteng Jisu. Amen. Yaro try. Ublain pen kia ipi. Ki badan ka jing pang jing stam. Ublain ai bor ipi. Pin job iki jing ak. Ublain jubab. Ki jing terang jing seliang jong pi kong. Ban yok pediang ki khon. Ngay wat arta ten. Utrai nulek. Ika babahatam na kabanta jong pi. Ublen kar khoi fian kar khoi barok lang. Nam ta kaboram jong. Amen.